U Bah Banteidor Lyngdoh, u Myntri barim ka sorkar jylla bad uba dei ruh mynta u advisor sha ka sorkar jylla halor ka tnat Agriculture and Farmers Welfare, u la khot ïa ki nongkhaïi synsar kiba khaïi lyngba ka ïew ha Mawïong ban maham ïa ki ba kim dei ban khñiot beiñ ïa ki nongrep synsar. Kane ka jingkhot u Bah Banteidor ïa kine ki nongkhaïi ka dei hadien ba ki nongrep synsar na ka thaiñ Rasong bad kiwei pat ki shnong ki la ud sha u ba ka dor synsar ka la nang hiar nang hiar kat nang mih ki sngi. Wat hapdeng ba ka sorkar ka la dep ban ithuh ïa u synsar kum u mar rep khlaw bad u bym hap ha ka thup ban shah lum khajna. U la ong ba wat la ki la rai ban pynkiew ïa ka dor u synsar, hynrei ka shong pat ha ka rukom long ka ïew ka hat. Namar ka don ki por ba ka ïew ka kiew bad ka don ruh ki por ba ka ïew ka hiar. Naduh ba phi la tip ba ngi la pynlong mar rep ïa u synsar na ka jing baroh shi katta ki tip u mar khlaw. U synsar u la kiew dor bad ki nongrep ki la ïakmen, hynrei ka jar ryngkat bad mynta shi taïew ba nga wan na shapoh Rasong bad sha thaiñ Mawlad, ki nongrep ki pynsngew bad ki don ruh ki nongrep na kylleng ki jaka kiba phone ïa nga. Te ka pynlong ïa nga ba ngan shim ïa kane ka bynta bad kane ka lynti ba ngan khot ïa kine ki nongkhaïi synsar hapoh ka jylla jong ngi. Namar nga la ju khot teng ïa ki mynshuwa, hadien ba la pynlong mar rep nga khot ïa ki ba ïa ka tax kiba ki shait siew baroh shi katta bad kiba shait siew shapoh District Council, nga ong ba kata ka pynrung noh shapoh ki nongrep jong ngi khnang ba kiew dor une u synsar. Te kata ka la long. Te mynta pat ka jia biang kumne, te nga kwah ban ïohsngew na ki kaei ba pynlong ba une u synsar u hiar dor ka sah kumne. Kata ka dei kaei ka jingkhot jong nga mynta sngi ïa ki, ba nga la ïoh ban ïakren shibun ïa kiei kiwei dei bad kane ka bynta. Te ngin ïa pyrshang katba lah ba ngin peit hi ba ka ïew jong u synsar hi kan bit kan biang beit kumba ju long. Kata ka dei ka assurance ba ki ai. Bad nga ong ba donkam ba phin ïatreilang ban ym ktah lane ban ym exploit ïa ki nongrep ki jong ngi. Kata ka dei ka jingkyrpad na ka liang ka jong nga bad nga ngeit skhem ba kaei kaba ngi la ïoh ban ïakren kumne kin ym ktah hi bad kin ym ïuh roit hi, namar ngi don ryngkat na ka liang ka sorkar, na ka liang ka jong nga, uba phi i ba ju na ka por sha ka por nga ju kren bad nga ju ïakynduh bad ki paralok nongrep ban ïapyrkhat na ka bynta ka jingeh jong ki bad ngan ïai ban kren bad kane ka dei ka sienjam kaba nga sngewkmen namar ba na ka liang jong kine ki nongkhaïi ruh ki sngewkmen haba khot kumne bad ki don kata ka jingkyrmen ba na ka liang ka sorkar kan ïoh ban ïarap ban peit lang lada ki don hapdeng ka jingeh ruh kaba ïadei bad ka lynti ka syngkien, ba ïadei bad kiba bun ki bynta phi la sngewthuh hi ka kam khaïi. Hynrei na ka liang ka jong ngi, na ka liang jong ka sorkar bad na ka liang ka jong nga hi kum u advisor jong ka department jong ka Government of Meghalaya jong ka agriculture, nga sngew ba ngan nang shim khia nangne shakhmat ban pynthikna ba ki nongrep jong ngi khamtam kiba rep ïa kiwei kiwei ki jingrep, ngam ong tang u synsar, hynrei u synsar u dei uwei uba dei u nongai ja, nongai dot na ka bynta ki nongrep ki jong ngi, khamtam ki longïing longsem kiba depend na ngi. Ka jingïakren ka long kaba sngewtynnat bad ka jingïakren ka long kaba ïaid beit ïaid lynti. Nga tharai kan ym don da kumwei pat bad nga ngeit ba kaei kaba ngi la ïoh ban ïakren mynta ka sngi ma ki ruh kin shim khia bad khnang ba ka dor kaba jong u synsar hi kan ïai long kumba ju long ha kine ki ar snem kiba la leit noh. Kan ym don kano kano ka jingktah namar ba lada ka ktah kumba ki nongrep jong ngi ki la dep mang mo ba ngi la rep ïa u synsar katne, ngin ïoh ban die katne. Te lada kam long kumta, ngi ithuh ïa phi, kan long ka jingduhnong ïa ki pat. Ba ki don kiba ha kane ka por, kine ki season kumto, ki wan shi bnai, ar bnai, lai bnai. Ki wai ïa ki jaka, ki wan napoh Assam, ki nongkhaïi ar ngut lai ngut. Te kiba heh, ki wan ban thied ïa ki synsar jong ngi, khlem da wan ban ïaid katkum ka lynti kaba dei ban siew ïa ka revenue sha ka Government of Meghalaya. Lane ba kin ïoh ïa ka trading license napoh District Council. Te kum kita kiei baroh ruh, nga tharai ka District Council ka hap ban check ïa kine ki nongkhaïi ba khlem trading license ba kin wan napoh border, khamtam hapoh ka Jirang area kumba ki ong ma ki, ki pynsngew ba kin shu wan, kin shu thied direct na u nongrep khlem ïaid lyngba ki lynti treikam, procedure treikam kaba dei ban ïaid. Kane ka long kaei ka jing exploit ne ka dei ka jingbakla. Namar kane ka dei ba pynlong ban ktah ïa ka dor ka mur pat ha ïew ha hat. Namar ma ki ki la shu thied khlem donkam ban siew ïa ki jingdei ban siew kum ka bynta kaba dei ban siew sha ka government, da dei ka revenue jong ka government lane da dei ka trading license sha ka District Council. Te ki shu wan ban khaïi khlem leh ïa kine, te mut ki lah ban thied da ka dor kaba kham rit ruh. Te kane pat ngan ïathuh ïa phi, ka shu long beit ka jingïadie ïathied ka long beit cash. Te dei na kata ka daw kim salia namar balei ki thied ha ka dor kaba biang bad ki ïoh ban die ha ka por pat kaba kin pynïohnong ïa ki. Te kane ka ktah bha bad kane kumba ngi la kren mynta, ngan sa kren ïa ka department ba kin leh ïa bad ki dei ban leh. Bad kumjuh ruh ngan sa thoh sha District Council ki dei ban shim khia ïa kane ban check ïa ki nongkhaïi khamtam ha ki border. Kim dei ban shu wan ban shu leh katba mon lyngba ka protection na ka government of Assam ba kin leh ïa kano kano business khlem da ïaid, khlem da bud ïa ki lynti treikam, ïa ki procedure treikam jong ka sorkar Meghalaya.